Shisien ka sngi kin long ki maulana. Ki ummat ki balang kin kylla maulana. Ka jingjia kaba shisha ïa uwei u shakri jong U Blei ba dang im haduh kine ki sngi jong ngi kiba mynta. Ha kawei ka jingtrei mission jong ka Mynnar Presbytery hangtei ha Amring, ïa lade nang phi na kane ka jingïaseng kynthei Mawshun District phi la ju leit visit ne em? Kiwei kiwei ki Presbytery ki la leit visit. U don uwei u briew ba kyrteng u Harko Timung. Ym pat long Khristan mano mano ruh ha kata ka shnong. Bad une u Harko Timung haba u la ïohsngew ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, ïa ka jingïalap ka jong U Jisu, ka jingïathuh shaphang U Jisu, u la kylla Khristan. Bad ha kawei ka miet tlang lah ban ïathuh ïa phi, ka shnong baroh kawei ka la lum dorbar. Bad ka la rai, bad kata ka rai jong ka dorbar shnong jong ki ka long, haba u kylla Khristan ngi hap ban pynïap noh ïa u. Lada um treh ban phet shnong, ngi dei ban pynïap noh ïa u. Hynrei ma u te u ong ngan phet shnong shano? Hynrei kaba kut ka dei ban pynïap noh ïa u. Ki la leit sei ïa u na ïing, bad la leit rah ha kawei ka them, kaba ki rep lyngkha, ki rep kba hangta kti. Ha u bnai December ei ei jong ka snem, lada ngam bakla ki snem 2014 ei ei. Kam pat da slem, ka dang dei tang ha ki snem 2014. Bad hangta la buh ïa u hajrong jong kine ki dieng ïap. Bad la synreit ruh da ka umphniang sharak hajrong jong kita ki dieng ïap. Bad la teh ruh ïa u bad kti bad kjat. La buh ïa u hajrong hangta. Bad la buh ruh, la rai da ka dorbar ba une uwei u briew la ai bor, la pynkup bor ban thang ding ïa kita ki dieng ïap ba la kynton hangta. Bad hangta haba u la shim ïa ka tyndok diengpruid, u la sei ïa ka tyndok kawei hadien kawei pat. Baroh shi song kata ka diengpruid khlem meh ding. Ka diengpruid kaba dang thymmai. Kawei ka tyndok ruh ka khlem meh ding, kawei ka tyndok diengpruid ruh ka khlem meh ding. Baroh shi song kita ki diengpruid. Haduh ba kita ki kti ki jong u kiba la khynñiuh baroh shi rynïeng. Ym long bat ei ei shuh ïa ki tyndok diengpruid. Baroh shi rynïeng u la shu kyiuh, u la shu kyiuh hangta. Bad u la ïeng bad u la phet krat hangta. Kita ki paidbah jong ka shnong baroh kiba la don hangta ryngkat bad uta u gaonbura lane u rangbah shnong. Ym don ba nud ban shim diengpruid ban pynmeh ding. Baroh ki la shu khynñiuh, ki la shu sheptieng. Bad ki la mih noh nangta, ki la shu phet. Ki la leit ha la ki jong ka ïing ka ïing. Ki bahaïing ki bahasem, ka lok ki khun ki kti ki la phet sha khlaw. La kynjat shai, kum lashai 5 baje 5 shiteng, ki la wan hajan jong ka shnong. Ban ïoh ban leit ban lum ban tam ïa tang ïa ki shyieng ki dang mutdur kumta. Ba u la dep ïap, u la ingkhong. Ban shu lum tang ïa ki shyieng ki shru jong u, ban shu leh niam leh rukom, ka rukom ka jong ki hi. Hynrei kaba phylla ka long haba ki leit hangta ki dang ïohi ïa kata ka rynsan ba buh ïa kita ki dieng ïap. Ym don ding ei ei. Hynrei ki la leit hajan. Namar ym don briew ei ei shuh hangta. La poi hangta wa uta u kpa jong ki u dang don hajrong jong kata ka rynsan dieng. Uba la shu ïap tyrsaw, u la shu ïap khriat hangta. Ka dei ha ka miet tlang ha u bnai December. Ki la ïashim ïa u, ki la law lut ïa kita ki kynjri kiba la teh ki kti ki kjat. Bad ki la kit noh ïa u marmar sha ïing, ki la pynkhluit ïa ka um, bad ki la syrpud syrpai da ka umphniang ïa ka met ka phad, ki kti ki kjat baroh. Hadien u wan mynsiem biang. Ynda u la wan mynsiem hangta, ki la ïakmen. Kiba la kylla Khristan nyngkong hangta, ki dei ka lok jong u, ki khun ki kti ki jong u. Ha kata hi ka miet. Ki ong ba dei uta u Jisu, uta u Blei jong ki Khristan, uba la pyllait im ïa u. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba kata ka shnong kaba don 32 tylli ki ïing briew, ki Karbi suda kiba shong hangta. 16 tylli ki ïing ki kylla Khristan ha kata ka sngi kaba bud. Bad 16 tylli ki ïing kim pat kloi ban pdiang bad ban long Khristan. Bad kita kiba pat long Khristan ki hap ban mih noh na kata ka shnong. Don na pdeng jong phi kiban sa leit visit, ka don ka jaka trei kaba ka jingïaseng kynthei KJP Synod Sepngi ka buh ïa u nongtrei ha kata ka jaka. Phin lap nyngkong ïa kata ka shnong, ka shnong jong kita kiba pat long Khristan, kiba phet na kata na Amring. Kaba la ai kyrteng ka Notun Amring. Bad mynta kata ka shnong la buh uwei u nongtrei, u mission worker hangta da ka Balang Nongkrem nangta na Smit. Ha kata ka shnong kaba pat long Khristan, kiba ïaleh pyrshah Khristan. Bad kata ka Amring haduh mynta ka la dei ka shnong kaba la long Khristan baroh, ym don shuh uwei ruh ba pat long Khristan. Bad la mih ruh nangta ki khun samla kiba la dep ïa ki graduate. Bad ngi don ïa kata ka jingphohsniew ba yn sa mih na ka kum kata ka shnong kaba rit uban sa leit ban pule ïa ka B.D., ïa ka kam sharai balang. Kaei kaba nga mut ban ong ka long na kata kaba ka jingjia kaba shisha. U Blei u lah ban thaw, ban pynkylla ïa ka them baka, ka them jong ki jingjawmat, ka them jong ki jingjynjar sha kata ka jaka umpohliew, ong ka ktien jong U Blei. Ka umpohliew ka dei ka jingkyrkhu. Ki para bangeit ba ïeit, ngin mih nangne ryngkat bad ka dei ka khubor ba ngi mad ïa ki jingeh, to kynmaw ba ka dei ka them baka kaba ngim lah ban lait na ka. Ba lyngba jong ka dei ka them baka ngin sa ïoh mad ïa ki jingkyrkhu. Ma phi ki kmie ki kpa kiba la heh ki khun ki kti, kumno haba phi ri pynheh ki khun jong phi, phi mad ïa ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingkhuslai ki jong phi. Haba ki khun jong phi ki tip sngi, ki tip briew, ki tip Blei, ki ïoh ïa ki kam ki jam ki jong phi, ki jong phi, phi ïoh mad ïa ki jingsuk ki jingkyrmen. Phi la klet noh ïa kita ki jingeh kiba ma phi la ri ïa la jong phi. To Blei, Blei ïarap ïa ngi haba ngi shahshkor ka ktien jong u. Namar ka burom jong U Blei.